Ti di di di. Peit kane ka surok. Ka dei kaba leit shapoh Tura, sa 220 kilometer. Ki trai shnong hangne ki ju ïa pynkhuid man ka por. Ki ju pynlong cleaning drive mo, nga shu ïohi ki ïa rah byrni, em tu ïa tam ki bilor kiad, khamtam ki plastik. Ba ki nongleit nongwan ki ju bret ïa kane ka harud jong kane ka surok. Te ki trai shnong te ki la shai. Ki nongleit nongwan te ki dang dum. Namar ba kiba bun hi ki dang pyntngit khlem da pyrkhat ïa ka khuid ka suba jong kiwei ki shnong. Te hangne ngan pyni ïa phi ïa kawei ka jaka kaba isait met ïa kata ka jinglong shai ki briew hapoh ki ïing ki sem, hynrei ki dum pat de ha ka imlang ka sahlang. Peit ngan pyni ïa phi kane ka jaka. Don ki khlaw kine sanyum hangne. Te peit kine. To kine dang dei khyndiat kitu, to na ïa kheiñ ei ei mo. Peit katai shi lum, shi byrni peit katai. Kaei katu. Peit kaei kane. Kane te. Kane ka dei ka Huggies, Huggies khyllung. Phi ïa leh standard ïa ki khun mo. Ïa leh standard ïa ki khun. Da kaba khnang ban lait sait jaiñ sop, te phi sop da kine ki Huggies. Tang ba da la dep, wan bret pat ban pyntngit harud surok. Hangne harud surok peit. Hangne harud surok. Shi byrni beit smam beit une. Te shai tang ha ïing, standard tang ha ïing. Hynrei ha ka imlang ka sahlang te dum. Bad sah riewdum dum hi kine te. Ïa tu ïa shai noh, wan ju wan pyntngit ïa ki shnong ki thaw jong kiwei. Da phi kwah ban pyntngit, pyntngit ïa ka phyllaw la jong. Bret ha phyllaw la jong se. Balei ban wan bret harud surok kumne peit. Ngi kiba sangeh kai harud surok kumne ban ïeng kai pyngngad. Hat kano jingisait met ban ïohi ïa kine ki Huggies. Bad ïa kine ki, to ki bilor kiad lei na ïa kren shuh hynrei kine ki Huggies katne katne te ba da wan theh khnang. Da wan theh khnang beit sebuk ïa une hangne. Nga ngeit ba kam dei ka hukum jong ka shnong ban wan theh ïa kine hangne harud surok. Kam dei hi kaba dei. Ki shnong ki thaw ki ïa leh ban pynkhuid. Hynrei kine ki riewshai ha ïing, riewdum ha ka imlang sahlang, ki nud pat ban leh kumne. Te shu nga te nga la i jaboh shisha shisha phi ïa kane ka jinglong te. Ïa kum kine ki jait briew te da lap la dei ban ai da kaba tyngeh. Shish, katne katne te. Katne ka jingkhuid ki trai shnong ki ïa leh ban pynkhuid. Hynrei kitu ki riewshai ha ïing, riewdum ha surok, ki nud ban leh haduh katto. Khublei shibun.